Na ka jing sa priang jong ka wei ka video ka by day but ka jing don ka city ka bata ha wei electric post ha ka wei ka chaka ka badon hari lum garo na ka kenhun king Atiar ka ISS ke harengkat ka jing bengem baki garo ki Pynshong basa a West Garo Hills but haplin bel area kinhap ban mino shwa usnam arjar pnyo na ka liang ka office trekam u superintendent of police West Garo Hills district tura ha ka apratrik lalangkot arajar apun rio kolapha e ka Kyrwoh kubor halor katei ka jingja kat kum ka Kyrwoh lo ong baya katei ka city lata haul tik pos ubadan hajan ka law college araimel tura bat hadu menta 4 lap bandon kum kini ka city hakiwei pat ki district lo ong ba kat kum ka jingbishar ka kdo ba kadei ka jingle jongno re jongno banwanra ka Syier ha ka district ha ka ba na kaliang ki pulit kiladep bonwengno ya katei ka city bat ban pha le ya ka forensics analyze Haka Kyrwoh kalau ongru ban kaliang kipulit kiladep ban register mokot duma ha RML police station bat ke jingtoket kalaya chakman shushu lo ong ba kipulit kidangile borba ban lap ikibrio kibedon kti ban wanra ikajing Syier haka imlang salang badalap kinsha penshitom kat kum ki kendon an Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya